Dangshen ka Meghalaya High Court ka yung bishar ka bah kli du jong gejala Meghalaya kala ai kata ka order ke jong ka ha ka wedai bat kini karukom ai tika ya ki pai jong gejala Meghalaya banya da persya uni COVID-19 la ni COVID khat khandai kakum ka ruling jong ka Meghalaya High Court ka tu ka sngi ka ong ba ka sarkar Meghalaya ka nomla ya ban pun bor ye ki pai ba jong gejala bakin ai lane banom ai ya utika kasyong bay hakamon balai lu jong uwi po uwi nong song song jong kejala Meghalaya lada kimon ne em ban ai ya utika hadin ketu kejing penmi jong ka Meghalaya High Court ye ketu ka order te ngai i bak sarkar Meghalaya ru kala shim ke senjam kala shim kini ki lat kinti ban penmi ke notification ban bud ye kata kejing betha jong ka Meghalaya High Court Henry ke ke bang akwa ban keren hang ni kalong ba kum mangitip pemerintah ba kat kum kini ki guidelines kat kum kini ki jingpen mi jong kini ke World Health Organization jo ki ICMR bat ru kini ki medical professions bat kum ta terker ki ong ba what hadin bala ayu ni COVID vaccine ru ki brio ki dang yo hi ya uni coronavirus bat ki long ru kita ki brio ki bala ben pensapryang ya uni ujinpang wat lada pila yo uni utika ru kamot ba pidang yo be ya uni COVID-19 tiga penlengo yang kalong ba hakni ka hukum jong kene ka lani ka notification jong sarkar Meghalaya ka ong ba dei ban test tang ya kitu kiba klempat yo vaksin ka pomot hato kini ki bala dep ban yo inutika vaksin kim don kam shu ban test kani kumbangan shu ong kajing ai gini ke notification yo let's say kalong da kajing pampat bishar ha leni kidang don kini kajing bampat ya baik hang ni hang tai takadaw ki ong baik tangi gitu ki bak lempat ai vaksin ki di ban lek ban test man ka suppose ni ke ka bapulong ya ke sarkar Meghalaya ban wan da kani ka an berpemi kena notification halor kani nga ngamlak bersutu nomor ba kumba kalau mentaru lada nga ngatre po dukan nga ngatre po kadukan lani ngatre po ki maxicap lani ngatre kuno ke benta lada ngamtre ban ai vaksin ni ladi ngahap ban lik test man ka sisian haka si posni lada ngamlak ban lik test man ka sisian haka si posni kamut ba kitu ki beri ki ba ai kami ngahap po dukan hato kinbe kamno ina ke sarkar Meghalaya ka de ban wan ra ban ai kijing shai ka ba ngidei ban suthu lang baro ba balai badan kam ban test tang gitu ke ba klempat ai inject nomor ba kumbang ya la ong mene ba baro ngila ban yo to nyang jingpang la da ngila ai vaccine dan ngimpat ai vaccine ba kini kijing test man ka shi post ngiru kalong ke ka ba ngamla ban suthu nomor ba kat ni sin ngin le ya ka test si sin ka si posni kemut lai sin si benai ni hab bai ban le ka ta ka NT-PCR test bat ro ka RAT test ya kani kapisa menduban ai ngin yo ai bat ro hato ngi dadon kam ne em ban le ka ta ka test wat la da ngim don ka ta jing su pher ha komet ka jungi bat kumbang kwa manong biang ne ba kani ka an kani ka notification kani ka order ka bumi ka sarkar Meghalaya ka jungi ka de ban long universal uniform ya baro kumbang itip ba uni yang jingpang ru dei bo un jit brio tangi gi bak lempat ai injection un kta iki nomor ba kumbang itip uni yang jingpang don discrimination ukta lot ya baro wala da pila ai inject la da pim ai inject kta lot salansa jingkat pat ka junga ka lomba ngini shimkhia lor kani ngin suthu lor kani badru ba ke health department ke sarkar Meghalaya ka dewan shimkhia lor kani knang ba ki paiba ki jungi ken suthu nabar ku bakalong menta bon ki beri ke man ai vaccine ban ngi iru ka jing ka kidon ru ki beriu ki ba ladep ban ai vaccine ni lede ande ke jing kren ke jungki ke jing pen ke jungki kini ki beriu ki ba klempat ai vaccine kalong discriminatory kalong ka ba mla bangin pediang ya ka ha ka ba yedai bat kata nomor ba ku ba kalong ba ngim kwa ba kani ka jing ai injection tika
kan long kum kata ka la pun ban pen sepriang ya kan ka stigma and discrimination lani ka jing ibeng lani ka jing yobeng siliang kman kum ta kesorkan megalia ka di ban suthu nomor ba kum mengitip ba ke ke bangile ka di ban long bai ka ba ya ka kum kata ka kot riti senchar jong kari India ka bemuta ba ke bangile ka di ban long salan sari ko borok mdei kata rajur kan no siliang you kam dei ban kia thau siliang kam dei ban no siliang ti halor gini nga kermen baka high court tu kan yo sngoi gini kejing kren kejunga ha gini kepor batu kan sim ni garai kan ni kejing ITK ka shong bai ha ka mon balai lu jong ubreu lada ukwa pan ITK lani umkwa pan ai Henry sarkar lani ka health department ke ru kemdon balak pan pun bor you know ban ai lani bonom ITK ka shong ka mon balai lu jong ubreu batru lada don ki baklam ITK ru kamut ba ya ka hok ka jungki ru dei ban respect lane dei ban buram namar ba ka hok ka jungki ka dei be ka ba nyat rengkat kat kum kamon ka ba ki kidot